Kasngi ka bangi du no yo Neymar ba shisha jongi ka priang subha ya phi ki parlo ki bajusu tanat ban page ka video hakane ka channel hakane ka video ngi na page ya ka khana link code jong Neymar par ka e ka bala penlong yo Neymar bangin du no yo ta Neymar ba shisha jongi But haka World Cup jong usnam arajar kharsau kane kamshem ladai tang kata ka tournament henrei ki pajba riu it football jong kari Brazil ki kermen bakane kade kata ka por na benta ka Brazil ban yo ban lampai biang ya ka FIFA World Cup hari jong ki Mbak dia kane ka FIFA World Cup jong usnam arajar kharsau kadai kari Brazil ka ba host ya kane ka FIFA World Cup hadin ba ki host khadu ha usnam 6000 khandai spa san peu pada ki milian ngut ki pajba riu it football jong ke Brazil ki ngej ba kane kadai kata ka por ya ki bakila ban yo ban ra biang ya ke FIFA World Cup Bat player ubalam khmat ya ke Brazil ha une usnam udai urang lekai ubadang khna bha uta Neymar Bat haba Neymar umi madan na menta ke Brazil bat ura ya ke bol ki pajba kirisa perkidon ke jingkermen ba une ukhna ula ban yarab yaki ban job yang ya ke FIFA World Cup ha une usnam Ya Neymar lakha usan tarik Februari ha usnam 6000 khandai spa khandai puar Hamoji das Cruzes Brazil Neymar omshem la datang ukhna ubadon kasap Henry ulong ru ukhna ubawan na kalong ying long stem kabadok par usno tanat bha banil kai football patang hakarta ka bakhat waisnem Neymar ulala ban yo banil kai bat ka Santos Academy Barhaba ula kod khat nyos nem ulala panel kai bat kirang ba kum uta professional player Barhakarta ka bakhat prasnem Neymar ula klalong kum uwei u rangel kai football ba ki paj ba riu it football jong ka perthei kitip bahaya u Barhaka club Santos Neymar ulong kum uta star player Nadu usnem arajar khandai hadu usnem arajar khatlai Neymar ulala ban yo mi madan hadu arspa arpsan game pat ula ban yo tap hadu chispa live riu gol na benta club Santos pat ulala ru ban yarabia ka Santos ban job hadu santliki trophy hakini ki sansnem ba udon barka club Santos Henry ha usnem arajar khatlai Neymar ula penya sono barka club Barcelona Ulet penyasno obat ke tim badon kum player bapau bha kum Messi, Xavi, Iniesta, hakarta ka ba arpways nem ban sedang ya ka jing im batmai jong u Henry ha ka samoi banikong jong usnem arajar khatlai arajar khatsau Neymar ulala ban le kai bha da ka ba uyo khatsan gol bat khatwei tli ki assist Bat Neymar ulala ru ban yarab ya ka Barcelona ban job ya ka Spanish Super Cup Bat Neymar ula kelalong kum uta uparlok uba jantam jong Messi Bat deha une usnem arajar khatlai arajar khatsau pakan sami kane ke kentin MSN Messi Suarez bat Neymar Bat habas dang ka World Cup jong usnem arajar khatsau Neymar ula kelalong kum kita ki shpengut ki player ki bapau baha ha ka perthei Bat Neymar ulala ban yomi imadan ningkong par ka Brazil nadu ba udang don khat prasnem par hadu usnem arajar khatsau Neymar ulala ban penyo yalade live san goal par arpau tli ki assist na benta ka Brazil par ula ru ban poi hakalis jong ki shpengut ki player ki bathe bon goal tam na ka benta ka Brazil Bat Neymar ulala ru ban yarab ya ka Brazil ban job ya ke FIFA Confederation Cup Champion hausnem arajar khatlai par hakane ka tournament Neymar ulala ban job ya ka best player bat uyoro ya ka man of the match ha ka final ha ka jingyel kai Persia ya ka Spain Bat Neymar hakane ka jingyel kai ula penja burom ya ka world champion kata ka Spain kabara ya ka World Cup hausnem arajar shipeu Takaba dribble ya ki defender jong ka Spain la i kumba ki de tangki khana hakmat Neymar Bat haba ki pajba riu it football jong ka Brazil ki yo i ya kane ka jingle kai jong Neymar ki kermen ki ong ba une sadai uta next legend jong ki par ki kermen ru ba une ukhna sakel lalong usim jong ka football Barhaka World Cup jong usnem arjar khatsau haka group stage haka jingyel kai Persia ya ka Croatia Neymar urala ban yo tap ar gol Barhaka jingyel kai Persia ya ka Mexico shem lala ban tap gol Henry ula create shibun tli ki chance na benta ka Brazil Barhaka jingyel kai Persia ya ka Cameroon Neymar urala ban yo tap biang sa ar gol Padleng ba kane ka jingla jong Neymar panlek kai bha na benta kari Brazil kalapoi hakarau 16 batang hakarau 16 Neymar ulala ban yo tap sau gol bat kawei ka assist
Bat ngilak ru ban ong ba Neymar ulam khmat ya ka Brazil hakane ka World Cup. Bat haba Neymar ura ya ka bol ki pajba ki risa namar ba kimpat juyo i meno yo player uba kumne ba ula ban dribble bat pen i ba kumba u yele kai bat ki khana. Bat haka jing yele kai quarter final kata ka Brazil persya ya ka Colombia. Bat hakane ka jing yele kai ki player jong ka Colombia ki le kai Royce bha da ka ba ki tackle ki push ya Neymar Henry Neymar salia buha pan yele kai bet pan yalam ya kari jong u Henry haka minit ka ba pra ka jing jia ba snosi ka wan jia ya Neymar da ka ba usinigas urang yele kai jong ka Colombia wan bet nadin da ka khosiu u kick ya ubudlum jong Neymar pat hang ta Neymar ukelon Hamadan umla syu ban khi bat usuyam usuperta bat lenyar Henry ki doktor kilamare kloy bat ki fan jong ke Brazil ki layam namar ki yoi ba Neymar syam la syu watang ban khi ru bat Neymar usyu ong yalade ngamsu thu syu kano ka kejat jonga ngamsu thu syu kano ka kejat jonga bat kumta ki doktor kilara no ya Neymar syam la syu watang ban yaj syam la syu watang ban syong bat haba Neymar ulapoi hospital ki doktor kilaya thu ya ka jing sisa bat ki ong ya Neymar ba satang siksai ba upudlum jong phi salat no na kamet jong phi bat kumta ka jing angnut jong Neymar panra ya ka FIFA World Cup kalakut no bat ki pajba ru it football jong ka Brazil kila du jing kermen. Bat ngila ban ong ba nadu kane kapor ngila du no yo Neymar ba shisha jongi Neymar uba ju dribble klem kano ka jingting lane ka jing artatin Henry nadu kane ka injury Neymar ula khusiar bha ya ka met jong u haban dribble da ka ba perkhat arsin ya ka met jong u bat hooj Neymar udang long uta uwei urang yele kai ba pau bah jong ka perthei Henry ngim syam la syu ban yo Neymar uba dribble klem kano ka jingting ba se injat biang hooj Neymar haba wan phai biang bat ka Barcelona bat ulej penyasno bat ka PSG udang long uta magician lane player uba skill bha Henry ngim syam la syu ban yo biang ya Neymar kumba ulong Neymar Santos pat kumta hau sautrik Julai arajar khatsau kadai ka sngi ka pasngo si tam ya ki fan jong Neymar bakane kadai ka ta ka sngi baki du no yo Neymar basisha jongki bat hooj ka Brazil kalapoi haka semi final Henry klem hero jongki Neymar kim syam la syu ban thau perthei bat haka jingel kai semi final kila syaram kuput bat ka Germany Daniel Lawey kane kalong kata ka sen banikong ya ka Brazil bakan syaram kuput haka history jongki bun ki pajba ki ngejba lada Neymar udon hakane ka semi final kan jingel kai kan long da kumwei namar ki ngejba lada Neymar udon hakane ka jingel kai kila ban pen liam suk ya ka Germany Neymar ulahab ban supej hayeng bat ula syuyam mar syam la syu ban le AA bat hooj Neymar udang la ban recover bat udang la ru ban le kai bha da ka ba ujob ya ka Champions League bat uthau ru ki record bat thamai jong bat udang long ru uta magician Henry Neymar uba arpu arsnem jongi Neymar uba dribble lalong kumba dribble ya ki khana Neymar uba ju dribble klem kano ka jingting Neymar ubangi ngila du no ya hau sautrik Julai arajar khatsau bat ngila ban ong ba tang kawe ka tackle tang kawe ka jingja ngila du no ya Neymar ba shisha jongi bat bun ki pajba hangne hajala jongi ngi ong ba ngidei ufan Messi ngidei ufan Ronaldo Henry habang yele kai ngi kwa pat ban le kai kum Neymar te parlok tangkine kendiat ka khana shapang Neymar lada pikwa ban yo sngaw ya ka full story jong Neymar sa comment haka comment section khnang bangala ban shna ka video shapang ka jing im jong Neymar telada pisno tanat ban skap ya kum kine ki jaj video wat klet ban subscribe ya kane ka channel khnang ba phila ban yo ya ki video ki bangan sapen mi bat kum kadak ka jing support ya kane ka channel kublai shibon